Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Youth Club Pdengkarong ka la long ka kynhun ban ïoh rah ïa ka nam lahduh hadien ba ka la pynliem noh ïa ka Man i Bha Skentalang da 2 gol la 1 ha ka jingïakhun final jong ka lympung ïalehkai Super Division Amlarem Football League ba la pynïaid da ka Amlarem Sub Divisional Sports Association kaba la long ha madan Mini Stadium, Ladjaplem, ha ka 8 tarik u Nohprah 2022. La pynhap pyrda ïa kane ka jingïakhun final da u Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Lahkmen Rymbui, uba dei ruh u MLA ka thaiñ, uba la long kum u kongsan ha kane ka sngi, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong u District Sports Officer ka West Jaintia Hills District, u Bah Khrubok Passah, ki nongkitkam jong ka Amlarem Sub Divisional Sports Association bad kiwei kiwei. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bad nga kyrmen skhem ba ka Pdengkarong kaba la rah ïa ka nam mynta u snem bad ka Man i Bha ka don lah ban poi sha ka thong haduh snem. Ngi tip ba ka Skentalang la kawei ka por, ka por ba ka team kaba khlaiñ, ba ka Pdengkarong ruh ka team kaba khlaiñ. Te nga ngeit skhem ba kin nang ïaleh shitom ban nang ïaleh shisha ruh ban nang ïalehkai kham bha. Bad nga kitbok kitrwiang ïa ka Mupun Dongmiti bad ka Jerai Football Club, kiba la poi final ha Upper Division ba kin ïaleh bha na ka bynta kane ka team. Nga ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka ASSA baroh ba ki la lah ban pynïaid ïa kine ki football tournament mynta u snem. Nga ai khublei ruh ïa ki nongpeitkai, ki supporter la ki ïong jong ki team bad nga kitbok kitrwiang ïa baroh ki khynnah samla jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ai ba phin nang kiew ka jingïalehkai na kawei ka por sha kawei ka por bad U Blei un ryngkat bad phi. U nongpynkylla ka nongkyrshan bad u nongpynkylla. Bad u snem sha u snem, bad u poi sha ki, ïa ka Man i Bha Sports Club, ba kan nang ïa shitom, ba kan nang practice, ba nang leh bha shisha, bad nga kyrmen skhem ba ki snem kiba nang wan, ba kin ïoh ïa u soh jong u. ïoh bha ban practice ban pynlong ïa lade ba ngi sngewthuh ba ka long ka championship na ka Underage Football League. Bad ka don ka ïoh ruh ka lad ban leit preparation ban leit khmat na ka bynta ka Underage Sport, Underage Traditional Sports Association ha ka Meghalaya State. Ka khusnam ka buh. Ki officer jong ka district, jong District Sports Officer. Ka kyrpang ba la ong, ïa ki mynta ba.